Leipi baro mantangi dan hapok Don Bosco Media Network jong studio jongi pada hari program ni wanra sepi ki kun kentai bat senrang ki baka ri khasi jongi ka penmi bat kini ki kun kentai senrang bat thai ki bam naka ri khasi jongi ki bala wanra nam ka jella bat ya ka ri hi bro ka wai ti hendrai bon sing i prai kani ka ya ka jing job jongki tang ki kot khubol ane ki news channel i bat ya kot khubor hendrai hakani ka program ka kenta jong sam lagi wanra sepi yakini saungon bakin batai bakin thu yangi ya ka jing ya lti jongki ka jing trace tom jongki ka jing job bat poise ka thong ka baki bu ka jing em jongki bat ru bagin yu i ru ka jing ele ka jing em jongki te menta club na pan slam show ngan pani thu ipi ya i noise menta hakani ka program ibaning kong i Jessica Claudia Baman ibadai i kentai baning kong e ban wanra nam wanra buram ya ka jela jongi hakani ka sports bodybuilding dia kendiat sepang ke kusnam ki by Jessica Claudia Baman ila yora kita kilong Miss Meghalaya best physique arja khandriu haka first place lani ka kerdan ka baningkong nang tay la yo ru ka Miss Assam haka arja khatnyo haka kerdan ka baar bela yo ra ru haka Miss Ironman arja khatnyo first place lani ka kerdan ka baningkong but Miss Meghalaya best physique arja khatnyo haka kerdan ka baningkong Miss Best Physique Eastern India Bodybuilding Championship arja khatpra haka kerdan ka baningkong but Miss India arja khatpra haka kerdan ka banrio but layo ru bandra ya ka Miss Asia Sport Physique Championship arja khatpra haka kerdan ka baar di haka ni kapor ngi pediang buram ya Jessica Baman nang tangan penituru ya i nong isim bentai baar ibalong i mantri dekhar ilong i wei naki samla senrang ibalwan ra nam ya ka jella hakani ka sports dia menta kendiat sa halor ki khusnam ki bala yo ra but haka jing em jong I kita kilong Mr. Ironman arja khatnyo bodybuilding gold medalist haka 65 category lani 100% kilogram nantai la yo ru champion haka Mr. Meghalaya arja khatnyo but arja khatpra ila yo ru haka top 3 yaka Mr. Bodoland All Assam Classic arja khatkhandai ila yo ru ika first runners up haka overall category jong karensan Mr. Meghalaya arja khatkhandai but la yo ru gold medalist haka nyopsan kiji ni pediang burami pi mantri te har kapor ni penitu ye nong isimentai balai ilong I Esther Zalin ter yang ipangitip kong Azlin te haka ni kapor nin ai kendiat ka jing pen itu ye Zalin ila wanra nam ka jela haka ni ka sports but nin pet ru iki kusnam ki bela yo pediang house nam arja khatnyo ila yo ka 5th position haka women's fitness category haka rensan Mr. Ironman and women's fitness nanta hau jokes nam ila yo ra ka kerdan ka baar Mr. Meghalaya and women's fitness house nam arja khat prapat ila ES ta ila job biang ya ka overall women's championship haki atli ki jingile kai balapan long haslong but kita ki long Mr. Ironman and women's fitness and Meghalaya and women's fitness house nam arja khat khandai ila sedang banya kun pat sa shabar ka jella but hakini ru ila yo ka kerdan ka basaw hak IFA classic balalong ha Guwahati ila yo ru ka overall championship haka Mr. and Miss Meghalaya women's fitness ila job ru haka kerdan ka baar ya ka Miss India haka bikini category bala penlong Hakochen Kerala ila job yang sashi seed ya ka overall championship haka powerlifting competition Baningkong haka women's category bala penlong ha Umsning Riboy district de ipyang subhay pi Zalin haka ni for but kadung in penitu ipi sya ya I ba don borum nong ibolong iway naki balawan ra nam ka jela de haka ni kapor I ngin pen ngin yato kendiat yaki kusnam ki ba don bor ila yo ra ika kerdan baningkong haka Mr. Meghalaya arja khatnyo haka men's physique ila job ru haka kerdan ka baningkong hi ya ka Mr. Meghalaya arja khatnyo haka bodybuilding nyo plus kg category ila yo ru ika nam fitness model men haka Mr. India arja khatpra bela yo ika nam classic bodybuilding and men fitness haka Mr. Northeast arja khatpra bela yo ru ika nam Mr. India men's physique arja khatkhandai
baliyo ka keran ka baningkong Dangshan ha ka men's Bermuda model jong ka IFA Classic arjar arpuwe. Di kumban supun kan mai pi ki dong pet bro ha ka ni ka program ngile live na ka Don Bosco Media Network bat phila ru ban bo iki jingkli jong pi ka live chat jong ka YouTube channel jongi ka Don Bosco Media Network. Di la dadon ka ik ba pi kwa ban tip halor jong ka ni ka sports na kini ki sawngot phila ban bo iki jingkli jong pi. Di suwa bangin syemi ki jingkli na pi menta na kaliang jongi ka Don Bosco Media Network ni don kaptu kan ni ki jingkli na ka benda jongi ni sawngot. Di kelam na penslam show in sedang suara i Jessica, dia akan ikut Jess pila ban batai ni ya ka journey lani ka jingat lanti jong pi, kumnu pi poi se kan ka sports. Journey jong akan ikut sports kan dia ba fitness. Ngale kan ni ke ketuk apa ngale bouncer. Okay. Then I was supporting ka ya ka MSW jong Then pabang ngale ka masters ngi have visit yaki shelter home ngi have visit yaki orphanage te thait ban pan pisa man kapon na yang am te ngong I should have alternative kin ngadi ban your income na way mde ban pan than na yang te nang to kin ngasdang kan ni ka bouncer te te bsdang ka bouncer te ngayo I ka physique ngalai khopalan ngamlong after the mark ngan kami hap te bak job profile lo tengok at least ngadi ban build ken yala di tengas dang tenang tu ngalong develop interest ken and then especially na susu bang ngalan company te sutu hakata te mga ya ke ibang le mga ngadi ban le bahabet ngadi ban I shitting attention te ka tu ngapin enhance show tenang tu pada ka mat ka hek interest untuk pada ngala pitch ya ka diet jong ngala pen ka diet jong ayu I ani ka change untuk pada ngala keren coaches untuk I am saying bende kini mele te ka poi no professional no Ladang ngambak la pidi kan thai baningkong ban mi khmat ya ka jela kan ni ka sports. Ha ka nunggu ko manu ba ai min si mi pi. Mensim dengan ongai fiba ide email. Okay. Email juga she's professional. Kuat bet bagi ban Okay. ban long Kio. ban they should only yang iba don't aim for less. What aim for less? You always you have big opportunity there ahead of you. Always go beyond your achievement and try to achieve more. Okay. Kulish bunjas stenat kata kaji I'm saying image pi bopin poi hadu kan ka kerdan ma ti kumon spun kun ma kum kajing yat kajing priang kan ka club covid ti kan ko por ngi ni sau mot kidang mas tinga kum dang ti kolong kum ta ma tinga kan hab dang thai ti ha ni ka por mata gin pai sha I mantri suba phila ban ya thu ingi ya ka jing ya lenti jong pi manu ba ai man sem ya pi but ha kanu ka dur pi poi se ka sports dan met ke ba sok ke kemen pi barok ki ba pai ke channel te ngai ngut ningkong ai ubli tai kan rat bola ai ngi kamet ke besep klan ngi yo bandon nang ren kadang ni te ngai ku blai ru ya ka Don Bosco Media Network bat kumjuru ya ki seniors jonga ki badan ni barok te ka journey jongai bang sedang yang ke bodybuilding kade huar hajar nyo hatu ko por ngarang don ndang lek ka ya ka boxing te shu kniat ha don kam ka strength te ngali lek strength po body zu ka jingarap jongi sa obri franklin lalu te suki nang ta ngai kendu yai don borom nong de senior jonga te gym yang tu ngaju keli pertho bai I te suki nang to sedang ban ya ka bodybuilding suki kata ka jing leka jonga ngalong addicted to it so ngapoi se gym every day kum to te hadin tarang ya po ya isngi te ngai kendu yai so banyak piramen xm but I flag negan karwan lang te hadin tu nga shift no sapo renja hapo iron house gym
Te hang tupat ngasdang ban ilak kai khampaken. Te nek tu gisnem hang tu ngasdang ban compete house nem arajar khatnyo. Arajar khatnyo ngasdang ban compete. Te ngau compete ya ka bodybuilding to kopol 65 kilos. Te yo goal. Te hadin tupat ngau ba anyai trash tom susu. Te katahi kasnem tahi usnem hubnai September ni Oktober penong ya ka first Mr. Meghalaya best physique first Meghalaya physique jongka MBBA te ngau compete kata ka competition te yo ra ka title shwa te hadinang tu dang ya kisnem te kumta nga let sejem let chilet serum seneng kumta mo ka jing be te arajar khat phara kumjo compete biang Tengah yok biang kata title kum best physique apa Meghalaya. Ti hari yang tu hajar khat kendai pan ngas ngoba ang haban kam kendiat akhmat hajrong. Namar bang la compete ikini kisnam la arsnam ngala yok ya title. Tengah ongan ya kun lah ka bodybuilding kan. Ti kedai kumta ngaya kun sepo Assam. Ti hapo Assam ngimdon re ya ka kata competition ke bang yang ngale kai. Kamdan raya ka kategori kari overall baik. Tena kita kisan pongot ngakam expect raya ba nan poi haduk kata kerdan top 3. Te longkum tama kabala trishtom te ke ka longkum ba te an ngasngukman sikada ya long kabang dang sedang ala ke ba te nga compete se ka Mr. Meghalaya 2019. Te hadin ta compete 19 ya ka kategori ngala yo ya ka goal te ngaya kun ya ka overall ken ngaya kun bat I ringkat bat I badan atau ko pole long kat no ngasung tanat mo ngadong ngalong berit nak kibaro te uba khaddo nong no ngayo kakat kata galat bang nya kun ka jing kun tam don ka jing de ban ka jing job ka jing ram re ngasung komen sikat de ba ngayo ban sim bentalang bat ki kan kata kare ka joni Okay. Te stanat te man pila ban batai ngi pada gidan em gijing gi cap ki ba pi sham jing ki ba pi mut ban maybe yo pi mut ban give up. Kata ban give up si bon sen adu bangas dang ekne ka feel akne bodybuilding ngam judan da kata ka jing tumo ba ngin give up namar ba ngala ekne ka sports ngala ekne ka sports kibon ka ka bodybuilding li kibon ke jing kibon ye kendo ndai la da pi ndai ta kamut da pi ekne ka sports kamut kam sim jing ra ngong nuru kata ka jing sham ka jong ke Pin wat ti beta ban Wat em ya nanti. ka Ban em ngi to ka jing kwa fi. Okay, kurishbon man te mentang yang kasi Esther te Esther pila ban batai ka jing ya lenti jong pi hakani ka sports. Kumu position ni. Ai khu đây bro ki ba pe cái channel mình công na ai ngồi yêu đây rồi kan rat uba ai ka kom ai mantri mo kamat ka ko ukhya kham tam mình na mình dan hani mình share ka passion ko jongi yang ai ngồi ru ba ni poi hadu kan ka penta hadu pangilong ni de tan ka jingker ku ka jong u ka jing isne ka jong u te komno banga poi sedang ban join ya ke gym ke day 2014 hatu ko por day ba ngasdang ban stom ngasdang ban gain weight ba te kata ka jing gain weight ka jongaru kalong ba ngatang shu pang khnjat ru ngala hap ban ti dawai hap ban ngalong very sensitive na masa bang adon ya ka ni ka acidity jonga ta ka kham long ngahap long pikir ba ka bam ke te nang to long idon ri palo ibashu ong ya ong belifem de gym te nga haka jing bam so thu nga dang mut ba ka gym ba shit le tang shinrang ban tama ban hek sai long haka jing bam tep mo ya kan ya haka jing bam tep ya kan ka lenti te nga ong to nga shu ko ngui nga ong to nga le la ka len te nga le join hani ha body zoo haka training ka by IE sa Aubrey Franklin lalu te po bangalit ingkong
ngadang mut batang si benai ar benai ngan long fit ngan long slim long ngan yo apa ka met kumba long por badang le class le college mo te habang kami I ta ki results te ngamut ba kumta ken ba ni nga shu wes kai ka por ne namar to ka por ngam pa da su thu than kum no bangan check ya ka bam kum no bangan te la shulong no hakata krukom te den suki pada kum to nga ki bon ki ba ai men siem ki parlok ki jongai ki ba ombet long continue ve ken wanam give up na yeng ru ki support te ke nama baka kawai banga smo ba ka yarap ha ya ka kot ka khia ru umdei tang ban chu om bangin chu itna ta ka met mo dei number 1 ka ba kong san te ka bangi yo ka met ka ba kot ba khia te hadien dalaya kisnam tu ho 8000 khan rio banga yu ini kong ye Miss Jessica te ngalalong surprise mo ba ki kan hero long kila ban kampin nama bang kasi mut be ki day tang kishan rang te de nga po yakran be isa kay ngong son ngalong interested mo ban you namar since bang na do dang late school ngalong very athletic te I love all kinds of sports te nang to kan no 2016 bangas dang bangan check bah ka bam KA tengas dang bangan le kai bah te ka first competition bang enter de ha usnam 8000 khan nyo tingi share lang ka jo ka stage but just kai la long commission man jai mo te nang tu pade suki tong asa poiban compete ha ki wei de kiran san te kata ga jing yal ti jong phi bos tanat naga jing pang jong phi mata yo man se man nai tu ma ta phi at least phi long kum ne ko phi long ta ti ai ngo kata ga jing frang jong phi ka jing tres tam jong phi no ba khla ka jing tres tam bin poi ra ko kadai te bentangin pai sei ba dan pilaban patai hi ka jing yal ti jong phi ni kong sharp ya kan ko ban ai sungu ibri ai nak mat khap san te chu ya long ya kan ka channel ma dam school media network dei ba ka play ka lat kan ti ngi kan san dan mata ni ba ta ko chu i bas ngap ba pek pek ba lok ba dan lang ni mata te ka jing yan ti junga kan ni te kolom bisa lu nak nak wa hip ma ngai nat ba ki bri long baksa ke baksa tang second bi pa long pa tim don shoot ta man ko po ban na siong pa te main role jinga te Arnold ben lang red te nga second ni pang siong pa no ban long ni pa siong nga em haban le gym haban le kai kum tang tang te nga siong to ngat but i kata tang bakat ang ya kilti ya ki por dei te nga kum ngop na ki bas niu ken ngop i bas niu long kum ma po long kerja di ba pun buat te te ngop i kita di ngop i di hadin tu kana poi por poi ki ya ki por ki te kamet ngadi berai kho ba ngadi kho ma bring long musyu tu free and frank tu hak bet te long ngadi bakhan di kerja ba te hadu ni yang lu long ta ki lumber ma long ta tengah klan le bandi kerja di wei ni ki wei te long hadin tu te kai bang le alia ka pala hi ban lai tam ting ting ne kundu perlok poi song kai ngap poi biang poi ngop biang poi di biang kum ta sing ta te dan hawi ka por bo wi perlok bi puli lang batnya mam sang puli pas anti tu wi perlok tu ta poi kundu enga ka jeng ada degree te por ada degree tu enga ong ani mi dai kho ba kan di beli chai yu biang ni ma em ba kum ta ong yang ngai lam me po gym ong ngai lam me gym tengi le ka gym teng ong to yang ka gym yung le ong ka body zoo teng ong to yang ngai le on dang la poi to gym ma kan mau sa ba long isoi kli ngai ong ani fi jong ta ma fi dai kho ma te isa pat atu pon lai thu hi to long tamba im ong directly kan long hadin matat long tai la si thu te hadin oi ngai fi kwa kum do fi kwa ba fin gen ne fi kwa ba sle fitness ngom em kwa ba kan he bet no ka tai ga mu te ba wan ne kwa ba kan he mo ba kan lat na ki e bos niu te po ba join gym le kai on dang le kai te si por long kata jing le kai long su le kai thut mat te long kam dan kata ka mo le kai hadian tu ngai kata result spot ai ka don te nga sang snap ken te hadian tu hadin jayu ngapoi si takar ngapoi sa bar jala ken long ngapoi le kas ngapoi sa bar jala ngatai sie apo mo testing ngapoi le kai apo le kai te na on dang lawan pai ben pat house nam arja khalai on pai ben sini na on pai ben sini te poi join men jim jong te po budizu ka bai ten i da isa ubriken te hadin tu itren me i hadin tu por aja khat sau yong me i nga ken yong ba ani don kamat phi kai nan ta believe in persang compete em ong apat em compete sang ong yo kumnom numa yong em mi compete te ngasang compete ken ngasang compete aja khat sau ngasang compete aja khat sau
te ngawan balai kan mau taruh di ka competition long ka first competition bagi kun di jam jong ikan body zoo Mr body zoo bagi khat dari itu isa yang ka biang kamet te ya khmat ya phrang te nang ta ken ta ka joni te bangaya harian tu ngayo job po Meghalaya ngayo po kategori kan long po ka 75 kg plus te masenyo kata hodi kawan jing snat kadang ya khmat te poi hadu uput balong ban compete sabar jelah te po balik sabar jelah long balik itu ka jong ka Mr India kan no Mr India 2018 kadi jong ka wabah kadi te ka play tu kala tengong tong ngalit so balik pat ani ki jing ki bun nama play how long RTO so ngalit iklat ikun ta kan iklat kun tadi ang ngan i no tang pa ilok pat ba email kim sa kan yung pila pat krek kan ita let bet mo let pendap le ba kata tengong to ngan pendap tengah let apa punya compete ni kong tengah ngawan banyo top 10 surung top 10 wan banyo dari entung ong to mah dari sa yung to milih ngin persang bet mah dah ajak khandai te po compete po Kerala pat lang ba esta teng sayo kan tu title po men's physique long fitness model ngayo job kan long itu hari tu menta show kadang kawan tu show ka long kumbong mo mata tat adu pang yo itu ka IFBB Pro Card ni tolong ka main objective ka main moto juga mata digata bet man yo IFBB Pro Card kan nong te ku mental nga pagkrea him ta komisen ka banlong po Delhi te R life sa te tang balong kumbaja ku ni menta ta balong ka preparation kayat ba manguntip kay kumbaja no tang balong ayat ba sa khamat ba ni preparation kita Kulishbun madan kata ka jigal ti jong fili was tenat shoot nomor ba na kata ka jingkrni jong pi kini ki jingdi ki bapun buat kumno pi poi se kaniro stenat ka jingal ti teng ni ong ba ki brio ki itu yo brio na ki perlok bo yat ti teng ni kenno ki perlok teng pada ngimla ban kenno ki perlok ti ki don ki perlok ki belam pi sekalen ti was new don pat ki perlok belam sekalen ti bo ba ti ka som ha pi bot janu ma te ka jimbut jok pi yo tau perlok belam pi se kata ka body basic kata ka bodybuilding institute ma bong yong kaya lam pi ba pi poi haduk ni ka kan te kulishibun kata ka jing share jong pi te mentangi kwa ban tip pada sata i jazz ma jazz ha kan ka feel dang iba bon ki kan thai khasi jong i lani esta wat ki bala rung ha kan ni ka sports kin pet thrai ki la banduk jingkerman nomor ba kamdai ka basuk mo ban menti ni ladi machine bagi ong balik gym wat dangai ru nga sedang let gym ha por bang le biat rai kata ka jing let gym nga pada sulong be let perlok mo si let kai kan tu mdadan hira kata jing thrang ru nomor ba ong bang rai kho palat ke kwa ban su kumta ban su sngat khendiat ma kata ka motif jungan rai aduh try lah pan map city ser macam yang itu nomor pemla pan kiari ka bam lah hira pan buat di rutin ka pelat di happy pada even ta ka jingal ti jong pi kamsok wat ka nang ta kata ka jingkwa jong me jong pi ru pan long perfectionist na ba pin kio ka jing em jong pi ta ya kani ka sports ka pi jet pan kadai ka compare na ka ka ba ngi ki kan thai ngi bot ti phila pan ai ka kani ka sports kade purely in discipline timing jong fi ka bam especially ngile ka hab ka bam teng ngi susi dangi bam ha hayeng pada kimyo bam ne kim kipet yengin long sun inat te along very difficult I admit mo pada the fidon hi kata ka motive fidon hi kata ka mindset ba em nga haban le ngan le bet ngan change yala dia for the betterment nga kwa ka future ka babaha de fin la bet ban le ka we ka hap hafi ba fi kwa ayu na ka jing em jong fi kwa ka jing bhane fi kwa ka jing sniu le ka suk ka jing bhale ka don ka obstacle babon ma te ka hap hangi patken kumnong in shim kumnong in le ba ngan ongai fi ba kitu ki pa bangazang mangaru ngam financially ngam dalong strong than pada ngawat kalenti nang ni nang tay kumna bangan la bangan pentebet syo yala di te kapoy hadu kata ka thong ba hadu menta bang la ban play ka jim jong ajong te kade happy kin kumna fin trishtom
but kumno fin approach ki breu kumno ba fin aiman sem ki veru hi ba file kan ni ka fi pau hi sakmat you fila de role model bet you know and kita ki public ba kidon ki public ba aiman sem ba just you're doing good ne file ba ani tenat ani fila pen tang na ki advise on firu ngala your result la bon long kita ta kenyan all those small happiness they build up and they give us so much inspiration te katahi ka journey ka difficulty te kadi mostly for us is financial to be very honest because at that time when I was ngade tang student pada nga kham ai kata bakan long excuse nga wat part time job nga le katu and then nga mayat ya persang banyat bangan wat lenti kumno bangan penbet ya ladi kumbaki ong pareng don't run after money, run after fame, and money will come. Okay. It's not just there kan kataka ilmu kumbafiang hapor bapidang long student kaya shy ni what ni lu nga bay kata Andre kasong padate hajing start jongi kadayam just kabut jongi kan kumno bangin become bangin long discipline ye kapor atat kay ko opportunity bangin diban ngiyo ingi haban grab bet ngimla ban ong bani kilit mafisyon ko kata kadi ka very wrong thinking kan ba we always try to push someone forward sacrifice them so that we will be safe but then no we should go forward so that we learn we grow we will fall down ngin kelon ngin mensaw pada at least ngitip pada kumno ngin handle stand up again Menteri Ajan Fiana Menteri pila ban batai pada benta dai bapila sim benta kini ki babon kita ki competition kadan ka jing job kadan ka jing ram dia hakapor bapi job tangi sutu long but praise God ma dia hakapor bapi ram pada pi sngok kumno por bapi I baki we ki job bat pi pada pihak yang nak skendang kata rangi ki we ki job kalong kai ka ba ai men sim shu ha bangai ki baki job ngarong re long ko maki ada ki long lada ki poi ka thong beleng am ka long ta ha ka podi beleng ka long ba phia ban tristom bon sen ki breu along no kumba judge na te ha ka dor ba ki youtube hamet ha breu long hamet ha ki don ki ba yaro don ki ba ben hendrei tu breu e bu yai lenti e ki jing im ka jing e ka bu sham ka jing im ko mang sing kim tem kita kadau kan long ladau dar ki kiu lai kat no jing sko komen pat ka I sim shu kata kan mo nga ong pi na do basdang program ya pi saungon bod ngi si itang apo ki kot khubur ya ka jing job jong pi re ka jing ya lenti jong pi pada khamnyar bangin yo puli ba bangin yo sngo na pi hi te bentang ya ki pat baru ah kan ko por la da pi dan ki jing kli bo na benta jong ki pi kwa ban tip yu la ka dai ka bangin kli min bo ngin kli ya ki ba la ka dai ka pamlong ka song hangi ni kalong kumni bang hakapor competition bangile kadon kebun haka jing bangi encounter kan pada ngi super khat betang ya ka motive ba ka stage ngi kadon ka lights kidon ki audience bapet kidon ki fans of bapet gitu kan hiba wan rajing sim teng kipin kheb yang ngi atat ko we kan ongai fi ka stage kalong very addictive baro ngi dia kata very addictive masih nomor competition ngila long be to no kata ka do no kata ka do ini ya le no kata long tang okay dia just hagadugodor pada ko mga kali ya I mantri ya bro lai ngot ru tangan kali ka jo hima kumno pisem ya ka jing job but kumno pisem ya ka jing ram ju ka jing job le nga shit long
ngabut na hasait beli ngahap train o siya kawai ka tempat. Goes back to back kena competition bit. Ale kadang back to back competition. Ya ka jingram te hoi susi nya susi bit she teo arteo hadin pate get back to work. Kan long bit kumtai. Very practical. We are human being te. Ngi trish tombeli ngila sacrifice ka bam ya ka jinglit kai dan lang bagi perlu ka sikha jong bahayang mahasem long ngila sacrifice la ya dom ru hayeng la ya tim ya ru hayeng teman ka bam pada once dengila pay kata ka thong pada ngila set ya ka main bangi hamban long dadi kumno ru te long dadi ba rem ne dadi ba job ru experience ru ba kidon giwe gibri ngahap ban kemau bet man kapor ba danga tristom kat ni don ka we ka briusha shabar ba tre shushu nanga te ngam la ban len ya kataru maybe ka de ka ngalian jonga na ka jing tristom te ka job mai te kum ta kin ngahap tristom nga Polis bunjas suyok man siam lang ti. Dia Singapore ye Esther ru ka jo ka jingkali kumno pisem ye ka jing job kum pisem ye ka jing ram. Hoi kumba ila ong ijas mo. Dengi job kanu kalong kabakaman mo. Kamtam dengi la atreistom. Ngila nama ka haka experience ang kani ka bodybuilding kamde ka ba ngi prepare tang stayo na de shibanai bangin yo ay katukaman. Ngi haban diki banai diki bun banai kan bangin prepare la dia ban yang banyak kun bat kiwe. Nama teng holiday ngi sko bala abyang tamba kendre kendu pada bat kiwe ki kentai pada mo apo stage ki kam tre kam bha shu te long dangi jom ngi kemen mo dangi su da dangaram ru ho jing su si mo just kandan be hi kata nama da sisi mengila prepare kanu no ka ya kanu no dari ka sport ne kanu no ka lain ru dangi myo ban khet yu so batyang ngi don hi ka jing su si tamba katu pada kam de ka ban peno am sim ngi mereka dia motivate ingi bangin try kambangin ngin ai por susu bangin le ke kaman kam kabanwan ra yo so batyang pada hadian kan Ti badan nakalyang jopi kumno pisem ye ka jing job ka jing ram. Kumju hi kumba mo bakan ni menteri kum Jessica tapi yesterday te ho bangi job ikimen nama beli bangi stu bangi la ban jam shoot syahmat te nama bangi rem pat kum menteri menade ko nat yong ba bangi rem imdi ho susi dan kum bro ngi dan be susi dai tang ba ngi di ban stu perken ngi di ban menteri menade yong ba habang te ula beli ngam la dim de te di bro ngang di bro kataken te habang te ula ngang di ban na pat mentah habang job te next time nang compete ngan one biang session ngan di kain bu ngale berbuat ngan le double bani kata ma unta ngan prikre susu kenang ba long nganyo ai ta thong ken dim de ma para bro haba idi bro tu di bro ngan di bro nila ba dim de ta kata ngim di ban long ban du chikermen ken ban long ani la ngam tang la riam yo de se nang le do so wis nyam pat yo ngariam yo ta em kata dim dan namal ma te ka kumbong ni esteru bani yong man mar bari ho hati jingram dagi ram dei ni songsi beli ban bagi nyo ini kami ada dei bagi nyo ini kami ada bagi penkrek kan kabang pual kam dei ban syong ba on step commission ta sing ngan le kata ta kamlong ngap penkrek sebelum ta commission ni aktif sau bene san bene shwa tiang ru bene rong penkrek ta commission kata kan te mata dagi ram te da bagi ram bagi nyo itu katong tangi songsi tama chi songsi ba kam dei ban sa kan long ma commission ne jadi banyak move on kan ma ya chu khmat kan penkrek ta kata Một ka jing ram jong piru kam dei ban pad sange Sa. mereka ban jat pada saat ma ti stanat nang tan mentan nai just ngi os ngoba he said no people po stage ko very addictive kade stanat tin ribut lagi brio she said no mon ki stage la knyo ti ka ni ka sports jong piru ka dei pada bangin ajing kran ma ma teng kita wis ong ban hap kran le te mi thui tha ki la knyo nak li sekejap ki la knyo sports mo pi you pada mo pi ang
season pet ni ki pat baru season pet ya po stage piru ngai ilu pate kata ka jung job jung pi la da pi job na pi job ru na kalian jung season mga pe kuma gitu ki rensan ba pi le competition season mga i pi to apo ka stage ngai ilu pai pi kum kinong job ti ketu kum bai ang just ru ka aimen sema ya pi kinong ele kai te ngas tenat akani ka por ba yo sona pi pada ba pi ni thu engi na marangi ya ka feeling la ni ka jing so jung pi hapor ba pi na po stage ngim tip kalong kupno. Most important thing that they show up on stage. The people in the stage, that is the biggest achievement for you. Senat. Kowe kalong gumne. Hapo jelajong ni kibun ba ke benang sedang beginners. Bara kuat ban stage. Te nga barbor nga ju ai men sem ki bakin wan bet. Nomor ba don katu kat ni ki ba ong ba oh te kunta. Tay kumta patlong ko ayeng sukwa ya kay Henry nga pat kay ba ngai iu ani wa men sim pat ingi ada umdani eru Sedang naik berat. Henry he did something te na kata daw long ngai men sim ba iki kena iki rangba samla bakinwan sakmat dei ban sim kano ka ba bakla mo kasing em hama pi leche jem la don ga dreams don ga jing tumu wan sakmat tak Ban sengat ke kam simport ban build muscle kan. Kadai. Build muscle teh hila. Ban sekat kade ban hack politik kam Kam simport. ban long pada kumbo pi long. Ani Kum sukui kum i menteri mah. Ha. Jadi saya kata tingtek am ma kidan ni kena thamai mata baban deh. Long kiwan kenduk untuk kian kang ani badan ba mah ngi kwa ban kesa kwa ban he kwa ban le kai deh. Ani tang baban bam do ar kilo lai kilo singi te nim dap. Ki ma long kat kum ka cingyo dim ne. Kat kum cingyo ma kidan kat tu kan ni bailam bakla ni kena mi kwa join jem. Mi kwa heksa mi bam peliang sitri. Mi bam ka do ar kilo lai kilo singi. Play sibu tu di babala dim deh. Babala tu nyok kat no. Dia mentah kumus ongken. Kamiat ngamet menteri dah kacong ke bam. Lesi hai menteri kasim kat santeli peliang sibuk long syakran mah. Hanga kasim arpo. Deh. Te kumta kamna ban long kumcu. Te kumta ken ngang sipatai ke cingkwa kran kolong ba. Ikhna ken long. The wan le kai. What ong ba bod the wan le kai musi ong max bun musi ong ba na. Bodybuilding is a rich man sports. Ji hot kadla kadai sa ta rich man sports tang ba. Kamet chung bro na wen kai phet. Dia mentah masin wan join gym kamut ife ba fit ong ba haban bam be kata em kamri kam taban bam be kata fi wan join gym ki don ki trainer kum tamu kum je sekali idon ke gym dai fi wan join dia mentah ngilana kum no ban advice kan ba tai ki mak da fi ngap bet ki we ki bro sabar dai mana salah mungkin ong bilit hab le mentah bam kum tadi kita sim kita ha sung tiang dai kena cakap kin wan sakmat kum no Keram din. keram din dia mentah lagi wan hi ban wan kenduk hi kum sibuk tai wan kenduk kum menteri nei kum jas nanti ya Esther na yang aneh. Dikiwan kenduk beli kim keluar rap. Ini rap kim batai kini kipet. Kamut ba fil liak em. Ini kaya iki step by step. Mah kumenta yu kena ngemla macam ba. Oh ni kena ubiang ni pencong kelas 10 direct. Atau feel dem deh. Ni hab pencong kelas 1, kelas 2, kelas 3 ter kan. Kaju kumenta kan pokok ni ke sports bagi don mengi kan mah. Kata. So tu ke apa ke gym jong step ngasih I free athletes. Okay. Bagi nonton excuse teh. Ba ngambil bisa bangan gym. Beri bagi dawan step naduk san baje hadu ndro baje neh no nyo baje kita maki. The rest of the day they kalau free. Dari kiri students gila class dari kiba don't excuse that. Then keep up and part time job. Part time job. Then I kata galak. Step you know the athletes, especially athletes who represent your country, for free. Hakon gudur pergi wan sapi long ki hibo advertisement ne. Long itu iki. Ha ki wan Personally. ki mende ki wan ni nga eka ada suya hap ngai no ken. Ngamla mangan ay barok hat hap jet. They ki belong very dedicated. Ki brio ki belong dedicated san baji lekin wan bai. Kim dan kim kinum ong te em. Wat saw baji kin wan bai.
then ki athletes le saw buji ka very good timing jongki ken bakin khe bakin le ka kam jongki pendem hadu ando buji growth hormone jongki ka best te ngasit ai ka tu Student kulsibun jas kata ka jing no mensim jong pi moi kita ki atlet. am nga hap I am nga ngas ngo maswa mangiru ka no ka jing stom am Kade. kidan bayarap ingi ha ka tu ka pa bangi stom mangi bele mentangi mirap ka yut Student kulsibun jas tim mentap dai in pai kindiat moi kani ka yaki questions na ki nong pet ki don em. Okay. Dan ni boang ka im jong pi brok sawmot ka im jadi bodybuilders kani jing kali kawan na I nat ar lam itu ka im kumna pila batay padan ka tu im jong pi ma kum ka im banga hanga simet don long akwa ta ka IFBB Prokat ma National Federation of Bodybuilding ma te ka banyo ini Prokat ka long ba long nga hanga hikat ni nga perfect ani nga pwede nga kwa hiba at least once in my life ken banga nyo room po to Olympic stage tay be it I win or not tama at least I did it na katakin mga kwa long danga job na ngariam na tamang ayo ay kata banyo ay Prokat kamdi ka ba suk long kamdi ka ba suk kadi ka ba ma we have to happen compete bagi babuon ma kibabit kibalong sispa sya babit pa niya ngaro kade tamay katapat ngam simdu mensim ken no kain mga long kumta nga pagkreya banga nga ay show and I long the best kamo ma kababahata man pagkreya show katay all the best padan jong pi jas Esther Ya. Ngal kalau ka long kum tahi ke im jang ba ngandang tristom ba ngandang yo ban compete chu ki rensan ki ba kham he te long ban compete chabar te kata ka di ka ba kongsan okay jas pi ka im jongale ba ka im gede ba kanu ko competition mangan le mga ngan I bet the best bet ngan place my good foot in front always the best and try to ban ngan job bet gitu ka im jonga ba step by step ngam la ban kam system kam am tenga ko ban step by step okay all the best jas thank you Montreal ka im jong pi kumba laong ni rohi ba ngaru kumjung ayat step by step de nakatu competition di adab de menta ang don ka puli jongka international sport science but kumjuru kadang berkat ban sedap jaga jemnadi tenang ta yo lese ken kam kalak kam don de ngala ban compete pada competition syabah kan that's mean beli kalong kumne kan yang iba kami compete paling pada ka ngiduna no pisa na ting kidon kena bakisang ya no ta kila trish no haru katu em kimyo jingirap te kisang ya no te at least ngidon ya ka backup pat long ngimdang kam lit pan ki we ne mentang in pai kindiat mo nakaliang ka sarkar pan nakaliang ka sarkar kung pi ba piwan ra ka kan nam ka buron ya ka jila nakaliang ka sarkar doni ai em ngata kan sai ngata nong banyo ta rum ta kamyo ra ngata ta ti sai nong banyo rum ta kamyo ma hot long kumenta long swa bagi let sel ki kran ma ki wan ki phone ki contact ki phone kendu ngile kendu ki kendu ki ong bakhile kumta da job tam ta ngile tam ta ba mo ong banyo te hadu menta simet nak sarkar te banyo chingrap ta myo ngai bang yo chingrap he de kadi na yeng ben nang bang kamay te stom ben bat nang tabat bang yo sponsorship pat bang job ti shows dan shows bang yo sponsorship na company ma dan ahli company ba ay nga te ka utu nutrition bag dynamic nutrition te din kinihi ba nga matado ban compete mata ni ka competition man ken kinihi sponsor kum ki supplements ki pha na ta ki pha se ki extra long kum ka cash te kidang pha ken long te at least te long ban ong ban comes on bat ka sarkar te ban yo to long zero ban ngata ka sai ka ta ken long okay nakaliang jong pi Esther Montreal jas ana kalian jongaro rakum ta kang ba dan tan lam expect itu nomor mga tip nomor ba what lada what yaki kena kiba la represent ya ka ri sabar in a different discipline benong no boxing kickboxing muay thai bro kibun ki discipline mo menta di lawan pai
ki kam la de bela la de yang ngile in expect ke in expect ayu hi kementai ngi men expect nomor ba kita ki ba udah nui kena ba juejan ba nga oh de kena Smith is a Asian gold medalist bawan tak nam ya ka India tau kena nilai keren nilai long shiperlok mo dengan jukuli jing trestom email penlut email bai kali email bai bam email dola wan pai nang tei la yo kat to gul Asian poi menta hab bala kam la jong tik kan menta yo ni bang up ban kami lenting am up kalau nak unta mari kita ke ba long deserve what kita ke ba what kita ke bala deserve abang lah ada to application lah ada ai ru kam am yo eat dan itu what kita ke deserve kim yo e de kamut ki pa sikiwe ki bang amla ban je thank you Kadai. Tinggi pa yang dia mah kum last 2 weeks lu ngi wan ra. Different kini ki brio na ki wake ki pi. Katai ke jing keling ibu. Jing erap chok pi na ka sarkar. Iwe da kumoi nre kambon hi kalong bat negative zero health. Tingi i pada ba kani ka kumbangi pet ma. E kani ka sports ka pi shim menta. Tang dah kila Kadai ka syak jing kena. jong pi. Tang dah kila syak kena. Kila lawan kamat. Agak lagi syak. Tiga kadi ka jing jong pi pada kadi ka sport ke kam penduk jing kermen. Penduk dah. Beli kadai ke jing ha jungi tu. Ta kum bohong hai phi ba if you start in love with bodybuilding doesn't matter de It doesn't matter. doesn't matter lada phi pelut kat pelut phi pang phi stom Kalau kum first love kan. Kadai. Dia Dah selap ne, dah shit ne, ya poi. wait no excuse kini dan bakalima kini ki kidan ki aiman sim. Kini yang we are proud of you. Proud somewhat. Boleh shibun. Thank you so much. Thank you so much. Dia ke gym bapa okey ketum you ta kini dan bang sustenat bahakan ka khana jeng badan. Dia nata ki ong ru takadau ki di ban kela ladang ngop haki kam sniu. Nim dei ban ka gym ka dei ka way. Nice badan. Ta ka jing ya thu khana jeng ki ma. Ladang ngop haki nu ki kam sniu re ka gym ka dei ka way ban pen kela na ka pun bon kam ka dei nei. Pun bon kam e phi bat pun pat khat ya phi ba phin kwa e ka ba kham hajrong. Kadai. Then after, salute to you all. Nakaliang jikini, ruling long set ru. I men semi pibro. Salute to you all. Then after, thank you then hakan nga por. Nakaliang sarkar ngim yo jing yarap. Nakaliang jong pi pada. Kibon ki kena samla ki bayo men semi ki bayo jing yarap. Then jingkeli, pet nang leru. Okay. Tementang nakaliang just kumba piang dai ba pi ai lat kita ki athlete te lat ni athlete pada pi yarap ni em pi kwan em ban yarap ki we pat ki samla ki bam dai ki bam ha pa ka ni ka kategori jong ki Ya athlete kata le ngan yarap be. Dengan la le bangan yarap be because ngan ong na bangan yarap ya barokhat ngan la. As a human being ngan long practical be. Ngadon ka jing siu ngah ban pen dep ki kamram jong la jong ru. Kat bang ala le ngan ai bet ta. Kat bang ala. Nganum ong em re. Nganum promise re. Kat bang ala. kita mantri nakaliang jong pi ngasong piang ba kwa ban sedang ya ka gym la jong dikat no kata ka jing sedang jong pi atu pila poin em khendiat sekata ta kan bohong hai phi ba idang up jing yarap nang sarkar. that's my personal gym unungan up ta na Hakadung-dur pada pi kwa ban sedang ya kata mut sejuai na sini Shillong hi namar ki pun ki jam menta long kumbai le competition dai nam dai kalau ngum ta phi kibon ki gym mas tu ta kadau beli ngasa shim ek sinjam ba
haban pulih. Dengan pulih ngadang pulih mentang dan tuan kajing pulih jong international sports science. Dia deladap ya kan ni ngashim step by step ni. Competition pulih set up gym competition again. Kita kan ini. Dia deladap ya kan ni exams sa long exam so May second week. Dengan stang sakit gym mentang nang wah di kerja kamu. Ayo orang ta maybe ki equipment so I was planning abroad. I hope so. Kasi cool leh. Ano ba doon sa kasa? Ay na yung mantri. So bahaya dah belum. Esther nakaliang jong pipan kumo pila poy gani ka thong dai pila yo bon si bon gini ki marriage ហើយ de nakaliang jong pi pa de kumi khana samla dai hakano ko kom bada pi build tila de ni pi long discipline ha kani kar kom bam jong pi ta kar kom carry ki wa ហើយ pila on batai kian បានអមមិនគៀកបាំទៅប្រហងាអេហ៊ីតាមថាកនេះក៏ sport ទៅ since បកនេះក៏ discipline ទេsabah pasien bangadon ya kani ka gastric problem te bangan bam kumar than ru ngamlong namar ba ata shlabam kumar ka ngalaki ka acid te khamlong jenja namar ba ning gan stom kan haban sabai dawai ka ABA ngasih ka kalian kan ladanga tik ke bam te kamde tambah kaya rap ya kata ka tambah ngayo ru ya ka mat ka balong fit ya ka rukom di kiladon hi ki brio mo ki ba namba bang abu ya ka testimony jong po Instagram dong kumno ba nga go through ya kani ka jingpang kani kalenti di na nakata ka testimony ki long ki la abun ki ba question long ki ba come forward yang ki ba message yang po Instagram de ki ba pan advice ki ba yu tengah kloi be banyaram ha kanu kaliang mo ta ka dei ha ka liang ka kani ka lain ne ha kanu nur kan de kendiat pi ba dan kumne pi ang ba katama kibon gibri gibat tiang ban lech ki jem namar ba ki sngap na ki wei de kum ngang la yo mat hi dalade kam da dei than kata ka jingbam shi photali ni ar photali na shi tri kata ka peleng mo mereka de discipline ha. de nakaliang jong pi pila berpatai kendiat ya ka kombam Rukumbam. Tolong mentama. Long kumasyubatay te rukumbam de. Te kumbang ong menyang suban biang long man ubro don ka chong de. Ngimna ba dong ba. Kay ibang ba mga inbam ng Esther na inbam ng i-congress na mantri de. Te katu ka ba mga kay habat nga de. Te kumanta sibu mentala don we kana de. Ukwa wan le ka sibu menta pri long ngahapit hi ulong ukwa ban kasa ukwa ban he kumbalong sin don we ka por ba ngalit te ampaning te petrol. Long hapo petrol pump kan adang lai bilok te 1 week na te petrol boy nga ni ba pase so ba kwa ban long kopi kum ne wang ma kwa ban long pi kum ne teng nga be beli long pila ban long ma tu oi nga hikai se nga le kai teng nga tol hab jon jem ma le kai hei pile kai wang hano batat tam te kum ta jikli pha bu dai bu u klip bu ma u yang nga hano batat tam batat tam batat te bang tip te nga ka dei jong frankie khan mi pen ma dang sim saus pa si benai dang sim saus pa si benai dang sim kan dengan sekolah le te dengan bam kum no te mentang ong pet ya ka papenta te ong pet ngasu long ya kile la ka shwa te ngai mang subatai pi kolong ngasu ngabatai ya tu kasengi ngong ong pet la fi bam te kum no alis di bandan ka carbs kan mi carbohydrates but ka protein kan ma te mentang ani ba kai ta carbohydrates ong carbohydrates ka dei ka som ka du kaca u ata ne u oats entah kan te nang tang ong protein ba dikit kita ong protein ka peliang ka do dengan bam ka do kata ong pet ngong ya ka bam ta bam ka iba pila bam ka iba pila tang bam clean baik ngong bam khut kan long bam khut ndai pindong ba mas de bla ka jem ngan lek ngan di soup bam shaw kata te ka pas no dim de man ta ka pot mas de bla ka ka met ka dang sim ha de man tang ai kin cha pas no te ka snow ka miat dim ta de man tang ka cha ba kan ta bang de bla ka abang de bla ka ka met ka dawa kum kap ka dawa kum protein in bingin ai kita kan ten patai ngong pet kum man ta ong ban bam phe ban bam be tik patik long man ka lai kan ta ngong i man ka lai kan ta mde ban du ka bam de ban bam kan kita hiu kum long kita hi follower khat Wang mau mentan we om ba don't eat clean. Then iwe i perlo zonga ba ipan
you can yang advice. Tengok nga eat clean mo, eat good healthy food. Ile pa restaurant ipa ong ki waiter ban pa shot gitu kijing clean. Bagan long clean food. Tengok nga kamde kata clean food is very clean long bam khoi ken mde ban bam kenjanat. Kedai. Kum baju kumbai batai badan bentan ngakan mau apa banang le gym ru katai. Marsendam napo gym lah batai sa ban bam tagakat kata ke ikai. Napo must be napo gym na poi hapo square lah kan mau jiv lah rang tu lah bam si. Tengi long kumangi ken dik mare step man shwa. Marsendam mare step di dari no. Dari no. Baju kita. Kam ya junk food dia hak ban kiar bah. Kata di kowe ka ba. Lo mengingi kam ngop bah mo. Kam tam ni selong kam long famous alumuri pucka. Kita itu yang hak ban kiar. Dafi kwa ban li ban bam shabar le ban bam be kum ki do avoid iki maida mungkin bun pin bun du salad ujur ta Di in the long run pada kani ka jing rukomban jong ki dai sibu lada kumno mla so ban bot ya kato kan don em ka side effects. ya Apa yang mampu ibu kuat teh. Jadi kita muka do muka ibu kuat lem kita tu kadis jam nak don kibro nak don kan jingin thok ba darabam dos irlong ta darabam do masai long ta dim deh. Gai mengi bam itik ya ka bam ka beri ban bam teh. Long kata kan long ban don kata side effect kam don. ni syurit beri no kan Bubun suai yang ngiru bubun sini sampai kum sebab lap don kum so obri. Hadung ta dia still fit and fine mah. Kita di sini i maintain dah maintain. Hai ka jing menti. Tamawan setelah ya kani kalenti yam findum don kata ka jingkwa ban ong ban bam klumar. pinum la shu ik po jong fi kam ai lat shu Tan kam spell ai lat tangi. tu ba fitur ba ucap ini Bentar. Pun aja. mungkin bori fiser Aduh keting sebentar wah. Lawan ini ngak kulpan ada air. Ai dos ir mah. Ai bung. Dia hang dia dan bekali ni ini Dr. Grace yang subha batai punya ikut kombat ada batai dai tabai yang ni ke ai ke bapi bam haka shisngi nado bapi dang ke hado banda menit Pet long bong tama. Kali kata deh. Dia ngasi patai kendit mah. Tu mentah pet ngasuan ni kusai apa dia ke pulu berkakok. Itu ke pulu berkakok kan long patai mah. Ke pulu kolong mana? Ke pulu kolong kumdai kawan kum tu sport dem deh. Dah berkakok kawan kum kawan celong hem tu kedit sport deh. Dia mentah Song fai shu mentah pikwa kabiat belum mana. Kolong ke pulu. Tumut pirit na celong ke hem sport mut kepok ke hem deh. Dia mentah pikwa ke kopat ke hem na celong. Kedit sport. Kecimut cerita kalau mengai ke. Kecimut cerita deh. Om mentah ke om dong ketian deh. Nanti kan tiang pareng mah. Kiong na. Eat breakfast like a king. Deh. Lunch like a prince and dinner like a beggar. Itu. Dia mentah kata cimut cengah kalau ba. Uking usim ubam na ubam ha. Ubam dim deh. Dia in breakfast time pelak ban bet. Long ka kwanti kelak ban long mur teh. Kadang yak kipor, kadang yak kesengi, kadang yak deh, kadang nuak. Tolong berjai sebab entah kan. Kumang badamiat, damiat an bam dia kecat lai pling so pling. Bam kedok dia. Ngan ti pot sebag. Aku pan. Dia kata kan you have to follow a perfect balanced diet kan. Kamu tadi belum kompleks kompleks karbohidrat dia kan follow kan kamu. Te shubu. ya ka kap zo fi bun no step ken fi ke energy fi dong kam te men pinduna no ken Damiat te kamdan kam step damiat kalau suras baik katakan te main thing te kata try to follow kata tadi kata long ka iskot hierarchy mah itu kalau ban long najrong hadu hapo deh te kumta pibam kumta pilong setiap yang bam breakfast di isai biscuit bi sasaw ala biang alit tre poi mesngai bam chado bat do khlia poi chan miet poi hiang nak full pai kolok na fong ben shat do bung mah shat do bung sdi full poi bam mes pling las bang pedik ti kim setiap long pan long murti maka majam sudah kapnat benar kapan majas yang mata pim kesat lah sti dah bukut long ta kan itu kam long jas mah mana bam kum tang deh
Pidi wenang kin ban pin wanra kata ka bam jong fi ba can use ka energy kin throughout the day. Fin long energetic ba. Bot kapor men step ka di kapor ka bang di ban bump full. Hai. Ini trade. Baru Fi sis ngiting iksa. in tray. Idan kam kin taka energy ma kabor ma. Hai. Taka bor ngi yo pa din nakap so kin. Hai. Dia sakin diat ma bon ong ka ni ka jingkeli bolong kidan bon ha gi bong ba dalek gym ne haji ka ban jrong nak yar pan ban kam ne. Pakap no pila bon sisa ma demar ba ngadepet turu ngapai kita gi balik gym ki bopli kisi yang ni hana uri nang de bon jrong tam balik gym haji ka bon jrong so no yar na kat no ta ka gede. Betul. Tak. Bagi orang hutan ni, kayar kan. Teh. Ingat kan? Nak jujur, nak hendak nak jujur. Apa pun ngadan sobat jujur mudah sanput sepau. Ngadan sanput kendai. Sanput kendai boleh ngatur sanput kendai, ma boleh ngak apa ke kulit. Ngadan sanput kendai. Mentah dah fitoi ngadan sanput sepau. Temu ngakau em. Cing. Tadi saya. Cing fair orang kilo pikir. Itu ani lo ini kuat kalau desa kan ini kuat ma boleh ke terpian. Kan fil kai kakten pring ono expand. Uyar. Habu uyar, pipet, adi, ulang lingkot, macam isa, kerja yang sak kumcu, baik, kumbu boleh tak tahu, kumtai pulang. Kaya ka shoulders kin. Kaya shoulder tu kan. Katate dan sobang kin kaya ka tupeng mo. Kerja ni tenan, deh lingkot, bro belak kali lingkot, lingkot baik. Mulai kai kata di sana. Kata kam happy hajim. Hajib, Kata ya. Namal ka jigi yo i jogi na ta tip yo dei sisa mo ka kam yo la khai bon lingkot bli degi dan bo na uni dang khat ris dam khat yo sam pat dei bon kot ka jingjrong de jem sak Em kadi ka met kot tu ka misconception te ba kibru ki om ba da kira kya ki lingkot. Kamlong gum ta. Kamlong gum ta. Afi dalong athletically ka tadan jrong. Kata so. Anu ksa so ai, uparanga, kumentri lei mo. Paranga po bujen jem katsan snem. Dan dia kata, "Ayo lingkot." Saya pet dulu lingkot. Hari mentah kerja kat cu pat nga, kat kendai snem mudan ka weight mudan kendai 4 kilo. Tambah ka size pat kalong baik ka compact size te kamdan ka fat samdan ek long. Te mentah nuksa ai nuksa itu paranga ke pendak bor dekat. Utau hadu mentah ucurong uhe uya. Tambah lingkot, kumpak kibek yang lingkot do jem em kata kam ding mentah. okey Lah kat tahu bencurong baik tahu lingkot. Kebelisibun dan yang ni okey ini Dr. Grace yang kebelisibun ka bahas palat ketika jubab jongpi the very good advice padat ni na ruling nongsi Boleh. dia ta ngau la kam sai bu kendian mar bangaru misconception ngasu ngap ngasu nget na ka baki yang kiwe la il pa bala lengkot no Sekumang betul kok pulur kumbang. Kidan ki kibru ba om ba ki dalik kin thai ki dalik gym ki develop muscle no. Tadi kum ta te fi mangin balet no dum shal bukum develop. Long tun no ngi kami itnat no kin. Kam long kalong tight kin kamat. Ki cellulite jong fi ru ki long ki wash off no te. Ki long smooth no. Minta kin. okey senang kata jubatan dan ko baru Puluh. Cik fai mah. ting la yo so shibon na gini gi saungon la so shibon na badan na i jazz na i mantre but na i zali esta te hakadi ko por na kalyang jong ka Don Bosco Media Network nim don su gijing clean right ni pan ka kubola ne ka message ka ban na kini gi saungon yano pinai kublai ye may pala ni yano ba pika ban ai kublai hang ni hapo ka rinsan jungi mentah sing para ka juga poru ngampan ka message ka ban pinai kinong pet ka message ka ba pila on ai na kalyang jong pi ingin sedang sona no padat na okay ni mantri ingin sedang sona Ika message. No. Pak. Ya. Ika message jonga tolong ba ada pidan kanu ka disiplin. Dan kanu ka kam ka ba. Kanu ka kam ka ba. Kan mai kan tien mei.
Mei kamut ka songkia ba do atata. Namar ba katkum ka jing syam katkum ka jing sngau ka jonga. Mei kamut ba ublei ula ai mei seperti lakit laba nga kendai bana ya bro hi. Te ke ka ba ladang isim swa ladang ile kuno isim ya kantin mei. Ladang i perkat ya ka bas niuru kapin atatin. Tidak ada ni perkat ya ka baharu ngilang yo mensim. Te kata kadika ka message ba kan mau ya kantin mei ba kendai banai ipun nikah hapo kamet ka jong i. Te kanu saka epat nani la ban ai ni hap standar ka jing tres tom ka jong i. Ke ka ba nyile ka ban pen kemen i tang katahi namar bal pilih kuno diberkat ya kata kentien te kamut kadang ai men sim susu ipi ba la fidan hap kuno ka benta jong ka jing imru kau kawan ra usok betiang tangom tai ku besibon Ya just sana pila ban ai ka kubor sigi nang pet. Ningkong dong ai jing play ba ula nialam ini akan nika sngi but ya kan Don Bosco media technical network but ikini perlog jing yang ni baro bakit apa ni reki pin stonat mo te kawai tengalap ngakwa ban ai play diswe jing but ali ide be imai klem mai te tharai ringin long hadu kan ni te diban it hi so ko wei pada ke ngakwa ban ai fi ka advice ka deba ke ba fi le mo fi ha ka jing em jong fi ai be ka jing bha be le be dia kata ka muter ba fi the best be da fi le kum nom no ru fi thung ka diang ne thung bha be ba in he insan te kata ka di ka advice nga tai Kulish Bunjas. Te Zelin Esther pila ban ai ka kubor jong pi shaki pai pa. Ningkong ai ngu yu blei trai kan ran kam tam mo bagi la ban ya dan lang ningin share ya ka journey ka jongi bangin ai ka message shaki pai ba ki ba pen nga ai ngu ru nam ta I hayang hasam ki bla long ki ba support be yang te nata ye isa Aubrey Franklin laluru nama kham ka jing guidance ka jong I kham ka jing ngelam ti ka jong I nganum long kum ne nganum poi hi ban ong ban compete hakirin san fair te ka message jong ai ki youth ka long ba ya chapang ki jing e finya kendu be ha kalenti ka ba finya tamba wajuran den be chu blei pan bor nu te ringkat ba ka jing tres tom ka jong pi sen ba phila bet yu nu sambai pinsa yo be ban khet yu so batiang da pi ai pi train na du men ban na du men sim kata ka message Te Kulish Bun Esther buat mentangin singap seni badan mo na dok na iki bikiran kilong bebiria buat kilong bebun jimot mentangi pan sa ka message na I badan. Dan kong sharp eta ko pun ai tu sungu yu blei mo bula ai ngani kamet ka ba sat ba klan ba kum chu do ya ula play ni kalat kan san ma begin dan limta deh te dang ta chu do ko na play mai na mari I club email kan dum long ni kum nei ta wa I pa im don chu apo pre tang ba long I par long mun cha po bilang im si ai man sim kin long ba kan ya ba ja kan tei ne kum chu ikin ana ikin mama ikin men pa chu ngai pa don dekat ban ga tam ne long chu nga mar ba du ba ipoi ban e kam tang ban pimbiang ka ba bang kompit kan kata no keluar kin long ban don kan ban nga deh te if you don't like partner labor best ka not te kum pe po I he shu kumbushi om pin parang behind a successful man there's a woman no da hanga ngasam kumta long am ti wei long no hanga ngasam kumta te nang ta kain bang kwa ban ai long ka kentien mo tam ta ki pa ne ki yut te long khuot tre khuot le khuot bam khuot ma
Te nang ta ba kay in pili le sida 3 minute pidon ko mong i menteri ni pidon ano pa feel ano ka discipline pidon pili kain and what dum do ko men ya minute restom wala pemio sing rap na ni tay kemudian ublehi un play kelat ublehi un play kelat kata hi kalau Kebersibun badan di hakan ke por kebersibun ni badan ni menteri na di Jessica bat di Esther di kajing share jong pi hakan ke por di nakal yang ke Don Bosco Media Network ni kit bok kit yang pi borok saungot baik ke pi le bleun kurku arsha laispa sauspa ba pinum la so ban perkat ma namar ke pi le kalong nak benta jong ki wei di kajing yarap jong pi ki wei ru naki ru pinyo gi jing ku ba pinum poi perkat le si pi dan ha kono jing e ru rei ka bor bo bleun ai pa dei pi pinyat leng ba jong kita dak ka pasuk pinyat leng ba pin kam klan ba pin kam yo bor su ban ya ka tu ka bor ka bor dia ha kan ka Dua bor kunju ifiru. kublisibun Kan dia kan ni Don Bosco technical ru. Bahkan kiu susu. Hai kublisibun dia nakal yang ka Don Bosco Media Network menta kuman penkot ya ka program ya ai kublai kini saungot bat ya pi barok ki nong pet de sashi sen ngan pet yo nang don show ki question la ni jing kali na ki pat ba de okay ki jing kali kim dai regi de ki jing ai man sim hang ni yong very good advice badan ruling dong sit nang ta okay dof ai bo blay un don kat bat pi barok ha ka jing ya lenti ha ka jing ya lenti jong pi but ai bo blay un kurku kurro e pi barok Iman. di kita ka jing kublay na ginong pet rumah ina ginong pet Kubli sibun ni kinong pet Pet, gila. hat. Ki ai ka jing e jong ki yangi ki pet ya kan ni mo ya kan ni ka program kin so tho ba ka jim ka don bun ga misconception ba fin eliminate ikitu fila ban which direct sha ka jim clip e ki trainer kumno ba kin ka workout plan na ka meal plan long wat ngap e ki brio fida kwa shisha lebe hapo ka jim clip e ki trainer kata ka batay kum ngaru masa elam bakla na jing ngap iki wai te kum gawai para kumba ngalak kran berbor ba kanu ka kam ka bangile ka kol dan ka jing khot jong play Hai. ka jing khot ma kadai te pi saung got man ta pi long kata ka nuksa jong kata ka jing khot jong play kumba pi ai ngo you play pi ai ka jing play you play ta ki bayalam nanti pi bat ki ba guide pi imei ipa te kita barok ki de ki bor ki bangi yo man ka si bangi kien na koi ka singi koi ka singi ngi yo i kita ki jing ai men sim ka jing kerman te hakani ka por na kaliang Don Bosco Media sa si sen ni ai ku play pi ki nong pet ki ne saungot ki badan hang ne ba min keu irat ha ka jing im jungi da ka jing trai stam om na ka jing expect nang no ru ya kata ngi na su tho nang no ban expect nang no ban nam expect te hakani ka por kublisibun ni pi badan kublisibun Esther kublisibun Jess kublisibun menteri English kublisibun pi ki nong pet barok